meghalayapost.news. Ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, Nongpoh Circle kaba la lamkhmat da u Secretary u Bah Estherwell Lyngdoh ka la shim ïa ka sienjam kaba kyrkieh ban ïada ïa ki mrad ki mreng hapoh Ri Bhoi District. Bad kane ka jingleh ka la long hadien ba ki la ïoh ïa ka khaipot na uwei u dkhot jong ki ba la lap ïa uwei u khun myrsiang ha kawei ka jaka kaba don khlaw hapoh Ri Bhoi District. Na ka liang ki nongïalam ki la ïakynduh ïa ka tnat Wildlife ban pynthikna ban aiti noh ïa uto u khun myrsiang khnang ba un lait na ki kti jong kino kino ki briew kiba don da kiwei pat ki jingthmu. Ka HNYM Nongpoh Circle ka la bthah ruh ïa ki bor pynïaid district bad ïa ka tnat Wildlife ban pynjari da ki kyndon kiba tyngeh ha katei ka jaka ba la lap ïa uto u khun myrsiang. Ki la pynpaw ïa ka jingdonkam ban sangeh noh ïa ki kam kiba pynmynsaw kum ka jingthang dieng bad ban ïada ruh ïa ki mrad khlaw na ki jingma kiba lah ban mih. HNYM, Ri Bhoi District. Hadien ba uwei na ki para dkhot jong ngi u la ïoh ïa une u ki ong khun myrsiang na kawei ka surok shnong hapoh Ri Lumulong. Te hadien kata u la pyntip ïa ngi sha ngi ka seng. Bad na ka liang jong ka seng ngi khlem shongkti bad ngi la shim da kawei ka jingmut ba ngin aiti haba ïadei bad ka bor ba dei peit ïa kine ki mrad. Bad ha kajuh ka por u long ruh president jong kane ka Nongpoh Circle uba la ïoh ïa ine i khun myrsiang na katei ka jaka kaba i la ïaid lynti. Te kumta na ka liang ka seng ki kwah ban buh kane ka jingkyrpad haba ïadei bad ki bor kiba peit ba khmih khamtam ïa ka district administration. Bad kumjuh ruh haba ïadei bad ka department jong ka Wildlife ba kin bthah ne mana sha ki paidbah bad khamtam ha ki bor shnong ba kin ai ïa kata ka jingmana kaba paka khnang ba ki paidbah nongshong kin ym long kita kiba thurmur myntang haba ïadei bad kine ki khlaw tap. Kane ka pynthut lehse haba ïadei bad ka jaka dem jaka thiah jong ki mrad lada baroh ka khlaw ka ing lada ka wan kata ka jingpynduh ïa kata ka jingsah jong ki. Hynrei na ka liang jong ngi kum ka seng HNYM Ri Bhoi District kumjuh ruh bad ka HNM Nongpoh Circle ngi buh bad ngi aiti syndon ïa une u khun myrsiang ha khmat jong kane ka office bad khnang ba kiwei ki paidbah ruh kin long kita kiba shlur ban wan aiti lehse ki ïoh ha kino kino ki lynti ne ki jaka surok ba kin lah ban shim bad khamtam ngi kyrpad ki bor kiba dei peit lehse lada kin jinglabuh da ki buskit lehse kino kino ki paidbah ba wan ne kiba shem ne ba lap ïa u mrad khnang ba lehse ma ki ruh ki don da ka mon lada ki lah ban leh ïa kata. Hynrei na ka liang jong ngi ka seng ka long kata ka jingai jingmut khamtam haba ïadei bad kane ki mrad. Bad ha kane ka sngi ngi la ïoh ruh ban aiti namar wat la ki range officer, forest officer kim don hynrei ngi la ïoh ban kren bad ngi la ïoh ban aiti ha ki staff ïa ine i khun myrsiang. Te kumta na ka liang jong ngi ka seng ngi sngewbha ban ai khublei ïa baroh para dkhot jong ngi kiba la trei shitom bad kaei kaei kaba ki lap ki shem ki la kloi ban wan shuwa ban pyntip ïa ngi ki nongïalam jong ka seng. Te kumta na ka liang jong nga ngan ym bun shuh ki kyntien hynrei tang kine ki khyndiat kyntien kiba ngi la dep ban aiti khamtam ha kane ka sngi kaba na ka liang hi ka seng ka la thmu ba khamtam ha kane ka office kaba dei peit kan long kita ka jaka rieh khamtam ïa ki mrad ki mreng lehse lada kino kino ki mrad kiwei lada ki ïoh ki lah ban buh ban aiti ha kane ka office. meghalayapost.news.